ka New Mexico ki la lap ïa ki 20 tylli ki shynrong khlieh briew na kawei ka ïing kaba la ingkhong ha kawei na ki shnong jong katei ka nongbah. Ïa kane la lap hadien ba ki la bud dien ïa uwei u briew uba sah hangtei, uba kawang shyieng napoh ka kali jong u. La ong ba dei ha ki khyndiat sngi ba la leit jong une u bnai ba ki pulit ki la lap ïa kane ka jingjia ha ka shnong Jal, kaba don jingïadei bad kitei ki shynrong khlieh briew. Kumta ki bor pynïaid ka Mexico ki la rah noh ïa baroh kitei ki shynrong khlieh ban ïoh peit bniah lada dang lah ban pynithuh ïa kitei kiba shah pynïap baroh, bad ban wad ruh la ka jingïap jong ki ka don jingïadei ne em bad ki jingjia shah pynïap ha ki por ba la leit. Pynban na ka liang ka kynhun wad bniah ka dang wad bniah bha ruh ba ïoh lehse katto katne na pdeng kitei ki shynrong khlieh ki dei kiba la shu thied online. Ïa kane la shem hadien ba uwei u briew u la phla ki pulit ba katba u dang kit sngewbha ïa uwei u briew ha ka 5 tarik u Naiwieng, uta u briew ba kiew ha ka kali jong u u la kawang ïa ki jaboh na ka pla ba u rah, ha kaba u la suba ba katto katne ki dei ki shynrong khlieh briew. Kumta ki pulit ki la leit wad ïa kitei ki shynrong khlieh bad ki la ïoh ban phah peit bniah ha ki nongpeit ba la shem shisha ba ki dei ki shynrong.